OMP ke Shillong Dr. Ricky Andrew Jason Kon laong bakadon ke jing bam su thu syai jong ki breu wei utau adhar kabala penlong yaki ban ompriang yak jing thmu ka sarkar habakran matakas ngi ka apro pratre ki jumang ajapsan Dr. Ricky laong ba kadon kam ban pensu thu syai ki pajba khnang ban omyo sim kabu kinu ban pensu thu bakla yak jing mut jing perkhat jong ki pajba halo adhar Ulaong ba mensywaru ya ka MHIS ki paiba ki persya andai hadin ba pensya bat pensutu ka penjob bat kamtam ha ka jimbut jing perkhat ke jongki kari ka bedi bak adhar kan shibon ke ke ba ya ban sutru ban snow ke ba don kam kalom na do pas dan hi shwa bakin wan ra ini adhar snow ka jadi ban don ka jing pensai ban sutru amar kat kajing pam yang jong ki breu a kajing ya sham jong aba ki kat tu ban ni kali ba kadon kajing pam snow to sha wei to adha te nga snow ba kate ka mat ka ba ki kini ki ba thau ki an don kam ban ban sha ban snow to na ba kadon don ki wei pat ki ban yalam bakla ya ka jing jong khat jong ki breu a ki be de kino be don adha Mensuai ke MHIS tu, kadon kaji persya, nanti kita skill pun tu ke baki persya. Deh haga jing bab sotu, yang raya bala persya bab sotu, anget kan penyerap pengen job ini ki jingele hakam tambah kaji muncul berkat ke jami namar bam syah.